Kinongelam ka KSU North Khasi Hills District Eastern Border Area ha ka jingelam usamla banjop maring kum upresiden menta ka sngi kila ujor da ka jingtho ha ka District Medical and Health Officer DMHO Ribhoi District bantokit ban penshai patba halor ka jingja balakan no khlat ikunlungan thei badang asnam hadien balada ban ai inject ha bhoi rembong CHC lakan no ba kani ka jingja khlat ikunlungan thei badang asnam kalaja ha ka arhoi terik unai bieng ibala khlat no ha Nazareth Hospital Shilo hadien ka jing shitom jor kabala bantang hadien balada ban ai injection napo ka bhoi rembong CHC kata ha ka khatsan terik unai bieng 8,000 pusaw halo kan ni jingja kinong ngelam ka KSU hadien ka jingya kran mat ki bahayeng menta ka sngi kilalet banya kendo ya ka DMHO Ribhoi District bandawa ai jing penshai ban penlong jing toket ka babanya halo kan ni jingja uba banjop maringkum unong ngelam leithu ba ka seng ka angnot ba ki bor badi kemi jong ka tamak ka kot kya Ribhoi District lingba ka DMHO kan penlong jing toket halor ka te ka jingja ka basngosi ba ru ban penshai pat ba ya ka jing khla jong te khulung kadai hadien baladap ai injection ne kadai namar kiwe jing shitom balada lap ba kadai ka jing bakla na kinong tre ka ni ka hospital ka jing penshitom kide ban don kat kum ka kendon ai lai thuru ba ha ka dorkhas bala IT ha ka DMHO lapen pa ba kum ka ni ka jingja kanang pensir ya ki pat ba kum ta ki bor ka bhoi rembong CHC kide ban ai jing penshai ka batikna banwan ra ka jing sngo shngan happening ki pat ba haba ki let ban sha sumar ha ka ni ka hospital shuru na kalyang ka KSU kala pentip ba ka DMHO kala menjur ban bud din bat ban tok tikna halor ka ni ka jingja ba dia ka jing penshai an sapen bana hadien bala yo ya ka kaipot jong ka jing tokit Khasi Student Union North Khasi Hills Eastern Border Area Khasi Student bahap na po Eastern Ribhoi wan ban kundu menta kasi ya DMHO bade Dr. Kardoj ane ko nongpo habide batka jingja ba lang suja shen ha gini gisi balalek no ha ba iwe kulung di badang arsnem karta i klak no bat dom ka ji keno ba kadai na kadaw jong ka jing ai ka injection hante ko bormbong sisi tenang ji keseng iwan ni ban kendo di bicho ban lang jungi iwan ban dawa ban bikin penlong da kata ke inquiry la ne jing tokit haji kendo badi ni jini choi ong ba satang ka tu penipur ki la jandap ya kata ke jing tokit ane inquiry ban naklang ji ni kwa ba nakaliang jom ki bor knia jom ka hospital ban nakaliang jom ka health department ni bikin inshai show pajba ke baja ke ba kami na kata ke jing tokit ke jingki bat nakaliang jungi kumba nyilong menta ki pajba ki babun ki ba nia kendu ki don nia ka jisir ani ki king banlet cha ki hospital lada ki king banlet cha ki hospital sokar kolong pat ka be iki banlet cha ki hospital private nomor ba ka jisir kolong baram dia lada pajba unjungai na ka ka jisumar kolong ke ke ba masau tengleng jungi ni la tentu ya dia mecho ba in penmi kloi kat bala ya kata ga jing toket nang bentip kalung shisha kumno bat kami kumno ban yo biang sa sin pan ya ka jing e ka jing shania na kaliang jumpat ba banwan sha ka jing sumar bat nagaliang jing sengru ngade ban kendu ya kini ki longying ki ba amat ini bijak susi ban kendu ru ya ki doktor kusi ngade ban lek ban kendu apa bormbong CC nilai kendu ya doktor in charge di badai doktor sama nilai kendu ru ya doktor Mumin di badon aku besi baja di mai ba sumar itu ka yaitu ikna ibadang asnam kata ke nagaliang jini di shania ha ka jin toket ke ba nagaliang jong ka DHS kila ya cakmat bagi kerman skam ba kita jin toket kan deploy bat ba ngintip ni syai kalung kumno bat kerja kumno bat ba ngila pat ban kemha ba ni dawa bikin ai pat jing sumar ba bhan ni syakmat bat ba kum kini jingja kim di shu banja raha kate ke CC lani hagdu nu ki chika sumar jo sokar